Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka channel jong nga. Ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ bha. Nga te nga shait nga khlaiñ bha. Une u dei u kyrteng jong u dei Rio, shi snem u pat dap. Te ha kane ka step ngan shet da u rajma. Te bad ïa u rajma pat de nga la dep pdem lypa mynmiet khnang ba kan suk ban phong mynstep ka long kaba jem bad kaba bang bha. Nga te nga bang bha ïa u rajma. Te sa ïa don bad nga haduh ban da kut ïa kane ka rukom shet nga ïa u rajma. Te phi ruh sa pyrshang ban shet ha ïing, ka long kaba suk bha ban shet. Oh balei? Balei papa? To, to la biang. Oh, ana, na, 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 na. Te ha kane ka por nga la phong ïa une u rajma. Nga ai de u phan uwei uba kham heh. Te nga phong haduh ban da jem bha kumto te. Te hangne nga la dep phong, une u dei rajma uba nga la dep phong. Te u la jem bha. Te nga ai u phan uwei, te nga la ot rit ïa u piat. Te hangne pat de nga la dung ïa u rynsun u sying. Tang u rynsun bad u sying hangne nga la dep dung hangne. Te ha kaba khadduh pat de shuwa ban rah pat de ngan thep ïa u dhoniya. Te mynta ngan ai noh umphniang. Nga umphniang ruh ngam ju da kham ai bun re. La tang ha kino kino ka rukom shet jong nga, hynrei kine kiba nga shet simple pat de ngam ju ai umphniang bun than, nga ai tang khyndiat kat ban ih tang u piat. Te nyngkong eh nga ai ïa u la tyrpad. Bad khyndiat eh u jira tang ban shu sma bang malu mala. Te hadien nangto pat de ngan ai noh ïa u piat. Mynta ka sngi nga la khie dang step. Te nga shet breakfast noh da une u rajma bad u atta. Atta kynthak. Te une u piat ruh u la saw. Mynta ngan ai noh ïa u shynrai. Te ngan ai u sohmarit. Ngan tieng shuwa. Te ha kane ka por ngan ai noh ïa u rynsun bad u sying. Te ngan tieng shuwa khnang ban ym u dih lang hangto. Ngan ai ïa une u sohmynken dum khyndiat. Te la long ba ngan ai um noh namar u la long tyrkhong. Ha une u thlong uba nga dung ngan ai theh um hangne ba ngan shet kumto shiphang. Te mynta ngan thep noh ïa une u rajma uba nga la dep phong. Te u la jem bha une u rajma bad u phan, oh sorry, sharud. Namar ba ka la ih lypa ngan ih tang shiphang ïa kine te kumto kumba 5 minit. Namar ba u phan bad ïa u la ih lypa, te ïa u mluh ruh nga la dep ai lypa ha por ba nga phong ïa u rajma. Te ngam donkam shuh ruh ban ai ïa u mluh. Nga bang bha ïa une u rajma ban bam bad atta lane ban bam bad kaja ruh ka long kaba bang bha. Te ka long kaba suk bha ïa ka rukom shet ïa u lew rajma ruh. Te mynta ngan tap shuwa kumba 5 minit, hadien nangta ngan sa thep ïa u dhoni. Te ine rajma ruh la long namar la duna um bha, namar ka um ruh ka nga ai tang khyndiat mynne. Te peit u la long, la jem bha, la long sboh bha. Te ha kaba khatduh mynta ngan ai noh sa tang ïa une u dhoni, ngan rah noh, mar symber ïa une ngan rah noh. E paralok baroh phi i bang ne em ïa kane ka rukom shet jong nga ïa une rajma. Te mynta ngan pynlip noh ïa kane ka gas. Te ngan pyni ïa phi na jan mo. Phi i bang ne em ïa kane ka rukom shet jong nga, te ka phi ruh sa pyrshang ha ïing. Ka long kaba suk bha, namar ba shu phong tang rajma kumto kumba nga la pyni sha phi. Te mynta kane ka rajma jong nga ka la long, te kaba sah ka long mynta ïa kaba ngan khleh noh ïa u atta. Te une atta nga la dep khñiot, nga la dep khleh kumto. Te sa tang ba ngan shet. Ngam da nang bha ban tylliat atta, tang ba wat la katta ruh nga pyrshang beit mynta la jan long hi. Nji. Mynta nga la kham nang ban shet atta, peit u at bha. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba la peit ïa ka channel jong nga. Ngeit phi ïa sngewtynnat. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video jong nga, sngewbha share, comments, bad kumjuh ruh na bynta kito ki paralok kiba peit thymmai ïa ka channel jong nga, sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Tang katne ngan pynkut noh ïa ka video, ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun.